Giwa ki kshat ki kini kilong ki padon kam na ka benta jungi ki brio. Kini ki paai ka bam di. Ki balong ka jing ki baydon ki bayday marmet bat ngi ki brio. Hinre. Ka basngsi kalong bakini ki don ha ka jingma. Hakani ka ya ka bamenta. Mga imika delis yaw nga pria subhay pi baro kinong pek ki jongi siya kani ko ipat kathup jong kani ka program ka shilong minta. Minta kasngi ngidon ha kani ka jaka ha ka bangin let ban pet ban kmi ban jngo. Ya kani ka way ka wa ka balong kum shibanta jong ka jingede jong ka jinglong jingim jongi kibrio ha kani ka sor shilong ka jongi. Ka basngosi kalong kani ka wa kalalong ka bajaklia kalalong ka basai ben kalalong ka basai no ben hangi kinong snong ki brio ha kani ka snong ha kini ki snong ki thau ki jongi mentangi lebih kendo pa kani ka wai ka kinhon kabla ai kerteng ka operation clean up bat kani ka kinhon kala le ka ka pasnutanat ban pen bha ban pen long pat ya kani ka wa ka badon hang ni ka ba khut ka ban long ka ban don biang kata ka jingi day bat ngi kibrio ha kani ka social long ka operation clean up kam day ka kinhon ka bispen khut ya ka jabo ka jaklia hindray ka day ka kinhon ka bayay tray klem kan randin ban wan rak biang ya ka nam ka burom jong ka jing khut jing suba ka jing itanat ka sor shalong pat ka day ru kata ka kinhon ka bapene ya ka jing ya burom mar keliang ya ki para brio pat kunjo ya ka may mariang ki deng da ki gloves salaki kti pat ka jingkut jingmut ha ka donot ki sedang ya la ka kam ki pen khut ya ki ruot ki kiar pat ki ki wa dalaki kti ki wengno ki jabo jaban ki bla bret ki brio ki bumsut nyo ya ka khut ka suba ka operation clean up ka pen kan mawengi bagani kanong ba ka berit kadai ka yeng ka sem ka jongi kadai ka pateng ka jongi pat kumta kadai ka kamram ka jongi ban penne pensa ya ka jing pen khut kam day ka patang shisngi hindray ka day ka mission ka jongi ka batay benang yay peteng Riti ke dostor jongi kadai bangin lek khut lek suba bangin pen khut lu ya ki pelau yeng hajan bat bangin nom berat pathat kham tom ban berat di kitiar hang ni po wa man ha kani man ta kasngi ngisem ya kwai ka borni ke badan da ka speaker mudur da ka speaker ya berat hang tu sabat ka ya tap lang bat ka ginyut manayeng adu kat tu ni pat do nut thi te ka haba hilong rang ba snong abo pidon gedor basyong pidon nam kajingkit kli ladam la pan pet tang pan khut ya kasnong la jong te kadon jing kam don jing mut kan kam don jing mut kata kador basyong lada dai tang ban shoes I certificate ban sedang business mano ban play dukan kiat ne ban ayu kan men to ayu ban long dor basyong tam ta kita kemun pila klet lut ya kata gariti ke dustur ke manusia bakador basyong kadai bagi ong kador bar blay mo bakit ya ka ya ka syon jongi ki pat ba bat ka bapet ru ba lada kidon kinong sa jan ka ningut misna no ha rukom ka ban khamba ken khambyang nam ka jongki ke ba pikwa ban ongkong yaki ban pen ke mau yaki ki an ki ladon tang ban pen trikam tu yo ki komplet lu kum ke na adu ka sorkar jelamo kadon ya kata ka Shillong Municipal Board nang takadon lu ka Meghalaya Urban Development Authority ka ka kamram kenyong kita lada kimla aban penkhut to ngis ngongo ya ka Shillong Municipal Board namalman bangidon jing penkhut kiwan kikit maki ya kanyut kidon ka tugan ni ki bawan penkhut lang hawa
tiki kim don bor ken bapli ki shuwan bas di pha na ko office tiki wan nrei ya ka kam ban pentrei ban hap ai da ka fine te hap ai da ka shan tuna ka bajur baki brio ken so tho ken kendit ban rio namar imat ki brio jungi menta ki la poi ha kata ka jing sayong ka bakim tip shu ke ai ka bah ke ai bas new Ho ti kini ki an ki kanun mo ki bami na ka district administration o ni so ki don ti ka don ka tu ka an ka don ka jing shan puna ho ti manu manu balik pentip iki ho manu balik pentip ya ka district council baki don kini ki brio kini ki long yeng ni kini ki snong ki thau ki bread nut bread jabo jaban hang ni manu balik benar pentip jing shisha kata ka smart city Shillong baki ong dai kat kawai ni ki kamaram kalong banbu ya ki CCTV camera sken kumenta kum kini hang ni la don ba bread nang te na yeng shani dai ban yo em ban kem te kata ro kam don ngatrai la da sharp fine kap tu kat ningut ki breu ka fine ka bakya ba ngadang ong mentan yu te breu nang te ba bentuj directly ha ka wa ki ka te ka yeng hang te pi hang ta ro ka don kawai ki jing balai ki snong ki ai la de ki breu ban te ya ki yeng halor ka wa don kat ba kane ka Meghalaya High Court kala pensange emi kitu kijing tre chate chapang umyam ong bam dei bandon hajan ka wa umyam te balai hang ni padem penia ya ka juk ka ante man ki don ki dor bar snong ki batre ya ka kam nrai ki ru ki deko namar balai mdon ka jing tho te mdon ka kenja constitution ka bolong uniform nam ta borok ki dor bar snong ken kumno bakin penia ki kam snong ha taun dei kata ka dei kijing there's nothing written about the roles and the responsibilities of the Dorbarshno. Kebanga da karpat nadu ka mensem kalong snobha wat ya bread nyut hawa. Snobha ya kenkor ya kane ka wa naman ka dei ka ba ai hi ublei. Bat ka dei ka ba ai jing im yang ite la da don shu ki wa la shai ni lei wat che naman ka ni man ong no kalong ka ba pen syong ya ka mariang dei. Dadam lada kendrungat no la don ho katu kat ni ki wa hang ni kejela jungi bela is sedang man sedot no la irangat no tes ngo bahase ya ken kor ya ki wa ya ki ken ya ka wa ka kum ka we na ki bahayeng baya jan bat pi namar ka besar yangi mentaka sngi ngada kwa ban penpau ka jing sngongu ka bakrau ya ka Doordarshan Shillong namar ba pila ayawan sendam hang ni hapo ka jaka ka bangi tre yak ta mangi bat PUE hidala ka khmat la jong ki ai ki bangi le ki ai ki bangi tre bat kumno ka wa ka long namala dangi syuak tren tang ha studio ru kamentoi te kuble shibun pi nam ta ka jing le stom jong ki mo Operation Cleanup is a group of all people involved who are concerned about the environment. So our Patricia Mukim is the captain, and I was the vice captain over there. And we have brought in many groups who are having the same mind thoughts like about the environment. One of the best is the social school is this Kiddies Corner. KC school they call it in Fire Brigade. Their students and their school is one of the biggest, contributor to the Operation Cleanup. We have other groups also. The Scouts are coming. This other group called Colonel Shishupal. Then we have a Subhan group. Many small groups and many groups are there. We all join together and call ourselves Operation Cleanup. So this group, basically we try to clean this Umkleya River. 2 times a month we try. 2 Saturdays we go there, clean up the river. Just to bring an awareness, you see. People call us many places to come and do the needful and clean. It's not possible. So on that basis, we just concentrate one and people see that if we can change one place, others will get inspired and they will also get motivated. That's the main cause. And Operation Cleanup, otherwise, that's the main concern, that to do something for the environment. I believe Mother Earth really needs us, and if we don't do this now, there's going to be no future for our children. And since I'm always with children, I think I really want the Earth to be as it is or even better than it is right now.
Because right now I think what we have done, our generation really messed up the earth so badly. And for me, as Kong Pat always tells us, water is life. And if we don't take care of our rivers, what's going to happen in the future? And right now I'm saying we're sitting behind a place which was a river before, and now it's looking like a drain. And I don't want this to happen in the future. I really, really want our kids to come into a world where it's going to be beautiful, where nature is going to give them all that they require, but at the same time, they're taking care. And with my children coming here, they're learning responsibility to take care so that the future generations will be able to live a better life too. Mother Earth belongs to us. All the rivers belong to us. I request everyone, whenever we have a program like this, please feel free to come and join us. And if not here, in your own respective localities, if you see things like this happening where rivers are being polluted, garbage is being thrown, please take action. And I think in Shillong we have so many schools. Imagine if all the schools get together, if all the colleges get together, our state and our city will be so much better. It's not one person's responsibility, it's everyone's responsibility because we are citizens of the city. Not that long since I've been coming here cleaning regularly. When I was in class 9, I started coming here regularly, and in class 10 I decided to do the same and also come and volunteer and clean the river. Cleaning our environment is really important because we're not doing it for ourselves, we're doing it for our future generation. Imagine your kids growing up in landfills where nothing is clean, everywhere is polluted, there's no clean place. Like now also, if you go around anywhere, going for outings, going anywhere, every place you go to, it's dirty. And so we have to be the difference. We have to make a change. We have to be, even small efforts can lead to big changes. Kaya ka bang perlong yang bangan join ya kene ka OCU mo kene ka bai long president di Kong Patricia Mukim. Kau yang apa? Kini kini kiwa jongi. Dei, kini kiwa jongi hang ni kila don de ki spas nem. Di hajar snem. Kidap dah kidok ha dah kidok penat apa kiwa. Nrei mentapat ini isu kita. Ini istang kidok ha plastik sudah aman kiwa. Kila cup lut kamtam hasor. Tekani kam de syutang hasor hanu kendong ru kadi gaju hi ke jinglong bagi kiwa ki kila kerduk pelat. Kadau kadi nangi hi. Let's say kadi kejing mutlop jongi, let's say kadi kejinglong jongi hi bangin kin step ngimnang ban burom ya kawa ngimnang ban burom ya ka Pi men syua kapor handai ki kasi jongi habakilet shalom syawa kita keren kita kana kita burom ya kawa. Nrei mentam dan jeng burom syu. Lack of respect. Ki bri syu bread ki syu le pathar. Te kei ka bang akwa ban ki bri ba phidei ban nang ban burom ba respect ya kawa. Lek keren ya ka. Ba yo so yo snyang pila ban ken ya kawa ar pila ban keren. Mo bali nama kalau kawa ni is river is a living system. Kita gijing em hapo. Kita kidok ha kidok penat ka ai ka umbam ka umdi yang ni. Mo kita kan keren ya ka wish ya ka good morning good day fi wa kam dei ka pop ya kata. Tapi nang ban ban burom ya kawa ba pinang ken ban ri. Nama kawa kam dei kanong kanti jungi bawan na kilong syaw man chwa. Kan mau kata ka dei ka jong kilong din jungi. Ka dei ka jong ki khun ki jungi. Ada manga ma phi ngim la ban kunai ban sumare kawa menta kani ka saja no haguwe gesni ngadon kata jingit ba ako ban i ya kani mariang ya ka Shillong kumbaga julong hapor bangiyo mangi man suang idang kana ma idang kamrit kiwa kilong iba ko ki bangilit ban jingi balai ban sum ndai pini i menta kila penjabo mangi ki brio ba penjabo ru ndai somebody else ma mangi ba penjabo tingi di bandon ta jingit kli ngidin bandon kata ka jing sngolem ban perkhat but ladang imle kan sapoi kapor banginum la asyuk ban lei ti mentang idon ka jing yakun bat kuma pi kumta sisian arsin si brangi wan yakun ban pukut yakani om tang dam tai ladi kum mga ong ipi kadai ba ka kongsan kalong ba will leave something behind which will be what ndai la sha ki kon ki se gusang ani kiale kum no what have they left us. So my only message is that nginya snok tilang ngindon kata ka jing sngo naladi ndon bakot yang ngawan hi nga join hi nya don hi habang bun kam man kana nyele plek por sekentar kenta step lagi sajan banwan ban kut kenang ba la sai dang imdon so ni pathai ru kikun kiu kinum benyau ban ong ba ngi family ai na menta jong ki so ka bakong san kadai bangin hap ya trailang but ngin hap ban ya mangin hap continue this effort ngimlong ban eno steng di bon sien ni la kwa ban eno mangi bakam don jikala ndengi ong mangin hap ban ya kun kenang ba nginlong kata ka ai bangi e em taki pateng banwan kadon ka ba itanat ka ba memento ya kita tang arti kilat tinti lang kawai ngila haban penbor limba ka sorkan na limba ka snong na limba ka ni penbor rai ka babon sien kamlong
Teh kabaar sin kabaar pada option kalau ladam penbor kadai banwan nam penapok teh. Di mendon di son dah haba PE kamu pi kuat ban le nyimde ban sulong gitu kibri ba. What is going on kamak ya kani kalau kum talong ngayat bil ti long nyimlong ngihap ban patch kadiang kamon ba ladang i bakadon ke bangila ban le. Gidi ban le. Ni cuma pi gini dieng mengitung narut ru ngelek ban tung dieng. Ngelek ban kut kawa. Ni julik ban kut ru sadam sat ru. Ngila lek bun sin sadam sat ban pen kut. Te ngong pi haba kut jabok ru mangi hiba pen jabok. Bila lagi pen kut ya ka jabok la jong. Nginap ya kiwe ban kut ya ka jabok jengi nginum poi sunu ru. Ang mentangi dan hang ni po ko kaliat hagawa bangiman penkut lengba ka UCU ka bangi khat ka operation clean up namar bangadi we na ki member joka te kum ka we na ki khna ka basa ha po jela meghalaya nga kerpat phi baro ki bapet ba kari ba gazet menji kala ayam kamariang ji kala ayam namar ba phi pentip ha baro khoi ka ru ba ka ka dan tang khandai 9% ka bangi mla hi peran kam te ka 2% per kadan bangi la peran kam kum ki brio tamba dagi pet hang ni baro khat ka kala nalalot te ko we ka jigar pat nakalian junga kalong bang kum ki jai ben rew ban chemi kita ka benta ban kit khli naladi ban serang na yeng bangin la be ban pen khoj ba kanum dan kanu ka jing jabo hawat nyimla ban pen kala chikisen pen kalai barok khat am i ban pen khoj henrei iwe ngila ban trei leng ba ka ji trei lang ngila ban pen khoj ban ra re ka jala jingi ka ban long ka pollution free hak ti nong we ke ka poplo ya pada ban wan hang dia menta kalong ba ngalajui kanusian bah ka jelajui kidon sibun ki jaga ki baitanap di ka dei ko tourist hub ko mangin yakran na keluat ma kadi kibun ki jaga ki tourist hub re kat nang mi kisi ka nang jaklia kham tam e ki wa te ka chabale ka chaba phai ni pe mentaru kadi ka wa ka ba mensual esi kisnam ki ba mensual kadi ka ba khuat tam ni dang la ban wan tong umdi ni dang la ban wan jingi ki dang la ban wan khwai do kha ban sajai kadi menta pade dengi pet kolong ka ba susi bani ina marba kidan ki jaklia ka chaba phai bat ka wa kam ki jaklia ki badan ka wa amde bikine haju ki tuai kanang tuai bat chisnong bat ka we ek ba susi kolong na marba ngi di mangi ki brio ki ba penjaklia ka tu ke ka jingwan jaka hang ni kolong ba kalong kum ka kabuk siar bangan tani bangan khat ya welam samla Mdei tang da ka bang syukran da ka tian renga le da kitam ka jiwan jonga hang le ka jing join jonga bakani operation clean up kalong ko bang mi nga hablong ka nuksa la da ki we ki brio ki kren nei la da nga kren sa phang ka environment kum do bagin ya pen khuit kum do bagin ya kren sa phang ka jing penne mariang nei la da ngim sim benta la da ngim long ka nuksa kan to ayu te ka jing join jonga ka jiwan jonga hania kalong ka kabuk siar ban ai la lem ban pen i nuksa ki we bala dangi kwa hi banwan ka jingkala kamariang kap sedang dangi bat kata kalong ba dangi mi syakmat sim benta kini kita kanang ko makalong ka awareness ki ba pet yu ki ba ngap lam ko niya taga jinjoy ja ka digata ningkong e hanga hi nga soba ngidi ban penne pensa e telong gi jongi si sendon namar ba kapor kam dei tang nga kapor kam dei tang pi kapor ka deya baro kan mentoi yu bala dangi kerani ke ngi ya sini setai haba mentau atang ko bangi ngimnut syo batang banginda ngida ya hang ni hang tai ngin pan di siklar ngimnut syo nama bangi haban tiet te ko te ka baar pada kalong ba lada kala layap ka mai mariang jongili ka layap lupa henry ka jela jongi ka te ka dei ka barespa tam ha ka jela ngila khuralut ngidon kam ban khura tam ha kom ka badai ka e ka ba ngawan hang ni balong dekhot ka dei ka bawan hin pa mensem te kini ki nong senge kini ka operation clean up bapling apa yaki kakta te kala ade sa kapor pada jongi ba mangingin wan mangin si interview ngin ya discuss ke henry ki kam ha ka jingim ka baman kesngi to wat penlong wat penjabo yaki telong ki jongi namar bangi penon kambiang yaki te kumbin ha nakapor sa kapor nga say ibahang ti harom namar ba hang ti silang kadon ka penthor ba mensa ka de ka penthor menta la sil da ka do bilat ha kin kinong rep jungi kin sa jhor te modor lada ki jhor ki bangi ngi bam ngi pendon kam kabam ka di kani ko ka badan halendat jungi menta te kalong toxic nga pendon kam na kala te modor kin ngin ong ayusyo kapuar ngong phi ka kam ngamdi syu tamang ngi haban ya no lang sini sawa bat di tang hani hawa habaro khat ki wa jongka jela Kebenta jong ki dorbar snong hi hakabaye dei bat ke jingkhut suba jong kini kiwa mo kham tam lele
ban penek pensa ka jengkut ki jongka ka dei ka wei na ki isu lani ka mat pedeng ka ba kong santam ya ki dorbar snong bat nakapor siya kapor ni ju ya trei rengkat bat ka sorkar rengkat lang ki wei pat ki para dorbar kamtam kum makani ki than na dang ya kren ya kani ka wa ni kini ki para dorbar snong siya ni la ka ba kentup kum ka umpling ka lapalang ngata ka nongra ka renja bat ka maulun rei nilai don bunsin ki jing keren ha kabangin ya wanra ya ka khut ke subai kini kiwa kumnu mante lakam nadu basdang kabamut nadu naki depeyi laman on nadu kilong ye laman ngin ladang ye keren tang ya kawa ho kawa ka jabo ndike jing jabo kami na tanrai tingi hab ban pe ro nadu naki tanrai te hak be dei bat ki benta jong ki dorbar snong bunsin ni ju ya tre rengkat bat ke sarkar ni ju tre rengkat bat ki wei pat ki kenhun kamtam kum ka operation clean up ka wei na ki seng ka ba lami syakmat ya ka ban tre ban penku ya ki wa bat kum ni kani syadin jungi abangi i ngani ngi ka credit hi ka dei ya ka operation clean up bat ni ai burom si syai kata bat kum ki dorbaru ni encourage ro ya ki wei ki seng shimet lani ki kenhun ba ken mi syakmat ban ya tre gum ni dang men hakini ki ka independence di Arhajar Arhusan wengi ju pelong ya kani ka independence day celebration hasnong ni ju recognize ki eminent citizen ani ki eminent personality apo ka jela but ni da shim kerpang na ka executive committee ban itu lani ban pengkup burom ya kinong yelam jong usu kata ya Mr. Ayu Bablu bat ye kong partisha ki balong kinong yang lamna balai ngi i bat kani kam dei tang bang ngi ong ni penkup buram ya ki ba ki train kam rei kalong ka ba ngi encourage ka ba ai men sim chu ya ki ban nang train chu ka kam bat ya ki weiro bakin mi syakmat ban ya train bat ha ka ba dei bat ki dorbar snong hi ngi kentulang ro ki we ki dorbar snong bat ngi train hi. In fact, ngan yu thu ipi hakabay day bat ka khut ka suba am tang ya kawa anrei ka snong ka thahi bro hoy nakaliang kum ka dorba snong normal ni ju pelut bun nakafan ka jungi hakabay day bat ka khut ka suba jong ka snong ka tha bat kiwa he ladang ngapet ka ka ba na Arhajar Arkuar hadu menta Arhajar Arhusan nilai i ya tremendous changes there mo hakabay day bat ka lada pipet ya kan ka stretch ka wa amkra ka don ka change ka babuan ngawan man kani sispo ken mo kani ka ken ngawan siya turu ka don ka change tang ban rei kani kamdei ka ba menta kani nginyo no i ka result. It's a very long process, long term process ka ba ngin hap ban inculcate ha ki bri ban pen sngotu ba ka jing pen jabo jong pi ya ka ya kawa ya ke snong ka thau ka kawan ra hi ka jingmai pi kawan ra ya ka unhealthy environment ha ka ba ngi im te kum ta te hab ni hab ban penrum kam tam ngajukren gini jingalang ro ba ka school ki educational institution ki dei hoi ba hikai nama ba ki kena la da ki hikai ki no hikai ya ki ba what no bread matari hi mo maybe a packet of chips or a packet of hot ki ko ngo rela dangi ong ni patang tangkim ko ngo so ki educational institution they have a very important role to play in this but kum juro ni kum kisnong nyemlong ban chu ngap no te nginong kala khu kan ni kamlong ngin hab banang ya inculcate in people's mind ba ngin la pat ban sustain ya ka kum bakalong menta kum ni te kerman hi nang ni syakmat maybe ngin la ban wan ra ki changes saya apa bay day ba Hakaba usnem Arhajar Arhusan usa kliap no ka operation clean up hakani kesngi kapen ken mau yanga badingi lang baro ki bapet ya kani ke program paladangi don kamon ke bajumat
ka jengkala kala panwan. Ti perlok beit ki nong pet ki jongi ke degisngi kum tu ploi ba ke don ke ka kenhun ha ka ne ka jela ka jongi ka bakit kia. Ka ba daka jing trei shit hem ka jongka. Ban pen kuat pen suba ban pen nek pen sa ya ki saudong saukun ha ka ki bedon ka me mariang. Bat kini ki kenhun ki klem ken randien wat pedeng shbon ba ki jeng Bat kini ka ai mensiem yengi baro ki bapet ya kini ka program. Bat kumta na ka team ka jongi na ka kenhun ka jongi ngikit bok ki yang ya kini ka kenhun bat kumjo ngi penslur ngi ai mensiem ya ki brio ki bapet ya kini ka program. Bot ya ki denjat jong kini kinong yalam ki jongi. Ti padlok ba iye ngila posho bekut jong kini ka program ka jongi kini ka si ngi si kendo pat bat pi. Aku wei ka por, sa ka wei pat ka jaka, deki wei pat ki kana. Bat ngai imi ka dalis yau hak ni program ka jongi ka shalong menta, ka blay pi baro.